Iroi try sin pat ngai khle phi ba ro ha kerteng ke badan bor tam ko jong jisu te kene kelong ke badan kam hi angi ba ro bangin tem te lada phi sam shabar ne kum to te phi dan kam ban lek no kum to mar sin kwa ban lek ban che kum to phi de ban lek no nama lada phim lek kan sakta yo kidney phi la ban fail u kidney lada phi kun ya ko ban che bat phi de ban di haru ko namar ka jing duna di ru ka pen fail ya u kidney te namar ka ta don kam bandi bha bat hapa phi sam shabar pat phi don kam ban le kum no phi don kam ban le shabar no hi would won te ha ka sngi utrai tang hi sngi jule le reken pen melien ban nom di re di lupa step mar sin ke di lupa shiklat te le shabar shwa ban le jiseng khnang ba phin long ki ba discipline ha po yeng mane pa phin no mi kum to dale jiseng kum to pon bha ki breu dang a jing kren ki lap mi le shabar kum to te uble ju shem sngo bhar ken te la phi la pen melien ne em la phi la pen melien kamot kamet jong phi kanom le le na kameta hisngi ha phi buram uble un ai pen man ni phi kamet ka bakot ka bakia te na mar kata ha kasngi utrai nai di re ba phi ha ban le chabar kum to te jinjar te la da phi le chi yo shahat ru ha badon ki chakale chabar le wat jukun re na mar ba la da phi sngo ba don chakale chabar nai di re ha kata kasngi te han re di bet men step kat badang don ha yeng bat men miet la ne phi yo kalat ban le chabar te kemut kalong nama da klem di ru long tang balada di klem let penje ru long ken phila julap ne em ha phi kun ye ka penje ka wan ka jing su jindong te kemut dai tang phi su jindong re ka bakhamak kidney sadu no bat la da phi kun ye ka pan khana ka long kum no phin se yo appendix philap ne ba la da phila kun bat phin nam sam shu hi re namar pidon kam be ban let man la kasngi hisngi phedi ban let bet man let ban khana bet te la da phim let te kamot kam long ken ka po jong phi ru kam khoi re bat ka kla long jing pang appendix te na mar kata te ha ba sam ban khana ru phedi ban let ha ba phi sam pen che ru phedi ban let te rengkat ka ba phi shakri ba yo play na mar ba teng ki don ki brio ki ba sumar ba hai ka met te han rai ha ba kim sumar pat ikamen sim ka e ka bajayo we ubreu upashawan bam jing pam ba man shwa ha dukan chunga ude ubreu ubala kham he karta han re bu exercise pe man la kasta ule exercise bu ujuan kop sarong be banga tenga dang isam lama nga bani kitemen ru namar nga tenga smart ban kilan met nga tenga le exercise namar kata nga kwat nga khia bat nga isam la sa kumne tang ba yo uble pat priang re kan uta ubreu ha ko we ka por uyo ka jing pang to jaw ba jinjar haduk kata-kata haduk ba uyap na ujing pang to ajaw haka kerta kepadang kena nama balai nama usumar betai kemet te ban sumar kemet kamlong ka babakla kalong ka bedai namar ba ublai ulat hau ya kemet bede kemen siem ngini sumar henry omde ken bangan pelet jingmut tang kemet henry kamtam ya kemen siem ngin pelet jingmut haka cukup por ngin sumar kamtam ya kemen siem ngin pelet jingmut bat haka cukup por ngin sumar kemet te kemot kum ta ken ngin im dangi im slam ru ya roi try ngin let chabeneng dangi let kloy ru ngin let chabeneng namar kamot pat ba ki ba yap kloy ki de ki ba pop namar phi u able ha ba udang khna red ru u la let no na ka perthai te kamot kum ta henry ke jingmot kalong bala dangi let ha kanu kanu ko por ru le le ha bangi itho yo try le ha bangi la shakri yo try kamot kum ta ken te ubleun yo ban kur khui ngilang baro i roi try